Ka step ka mamantanga ay ngu tayi sin you try bola play kini kalat yang ya kabangan yo ya kaban ya sambat pi kikatu kat ni ki jing pentip dan ni ki jing kai ni ka ketien ka jong play haga ni video an kan ni ka way ka comment kabang yo haga tu ka kubor kabang ang super light haga tu kita yo dep bata ka comment kalong ba nakren chapang gitu ke ega baja ka shiri blossom po shalom bang yo ay ka comment ka ba pen perkhat ya nga kumno pat chapang kata ka comment long kumno pat chapang gitu ki kinangelam balang ki baya sam pisah ha ka por election don ko ongru kitemen basan ba konta terter ba ka pen perkhat ya nga ngahi dalade shimet kumonong serai ngamtip ya kata les ngai katu kat ni ki baja ki than ge jungi ba kitu ki ba nakhmat akan syekri ge dei kong magi ka population ki ba sam bisa ngai kata tambang ngam datip ba hadu kat nu ge ni kala sar ha ge jalla ge jungi let's say mapi ki viewers pila ia kaban comment hagini ka video ban Ukraine ban ya tai hagi bedai bat kani la kalong ni em kata ka jisha ba kita kinang ilang balang kita men basan ni kirang ba balang kiba khamat dengan jekuri gidai maki kiba involve haga banya sampisa haga por election pila ban share ki comment section ni nyatai kani ka benta about minepet na kaktien ka jong blay da shua bangin le kata kani ko por na kwa ban syukran mo nakakting ga jong oble hay ka baday bagay ka pentana makapen perkhat iya nga ba ngam taray ba uni orang ba ni kong iba comment na gato ka video ka jong ha kabangan step per line in syukran lani in syukran klam da yu ka jong siya lalaka don ka bakum kata kung bangai mga githan ki jongi kum no pa kaktiin ka jong ka kren ni ka bakum kita gibriu ki badai ki nangelam balang ki badai ki bah khmat jo ka jing syukri ha ka balang om dei tangi nangelam wat kita ki kersan ki ba shong ki bening mani ki ba makiru ki de ki wei ki nangelam ki leader sa ki badai banyak sampai sa ka por election kumno kaktiin jong mereka keren syangi hage bedai bat kani ka benta nan keren naga bible katu kani ki mat hage ni por bat lada kani ka video ka poi shapi bat phila im me ka bakum kani ka jingim tantang ka wei ka bang ka ban bat bal ba bangi hab ban kala ka pamot pat map no try ngan sabatay pi balay nakakting ka jong oblay ublay long ubahok bat bay ban ma bat thau thamai phi ba phinam le issue kum ta bat next time ha ka election kalintiat ka jonga ba chong phi la si candidate ka kum ka tien ka jong ublay bat ngin se i ka jingker khui ka ri habangin ko ngo ken ni ka tien ka jong try ha ka bade ba kini ka jingkeli jong kitu ki ba comment mo iba ni ko ngam tip kum no sapang kitu kinangelam balang kibay involve haga sampi saga for election kata gede ke jingbu ke jongi bangan ompat kumno pat japang om ditang kinong ngelam apa gawalang de kumno pat japang gitu kibakam krista kento pelang makiru namar kisakri uju blay uju try uju jisu ke sebelah apa bal pat kikam ke juga jengkam bagde kinong bur kres bal kiron sibet dan jengde sibenta bagan yang bagan jengke krista so ko kubor kam nam dei tang naga benda ki nongelam balang ki beli ki kam dei dam ta ki papiru ki basong po ki ben jong kai mane tekum tangan ai katot lagi mat ha ki ko na ka tiga jong blai balai ka dei galom ka babakala bat dong kam ban penbe ban penma balang la im bang ya ka bakum kan ki lenti ka beding tong ban ai pisa ban job lani yo ki votes giving money to win votes ni ong hakaktin ng way kadai ka jingbamsa
kadai ka jing bamsa. Exodus kalnong gaba arulay kada kakapra kaktingin jubli ka ong what bamsa. Namar kapen matlai ki bastad but kapen kalai kaktiin jong ki bakhok. What bamsa kapen matlai ki bastad kapen kalai kaktiin jong ki bakhok. Kapen kalah hong pong lut. Tadi ka jingmon. Ka problem kam day tang yaw tu ba ay pisa. Ka problem ka day ru ikito gi basyim bi ka to ka pisa. Nga taray ban syim pisa but salitep no siya way kataro kalong kapok. Ban syim pisa ban tep ru ha kata ka party ka ba laaya pi ka pisa ru ka day kapok. Kabamot wat syim sendok. Bali baga jala jungi kalong hadukat ni. Ka problem kam day yaw tu MLA uba ay pisa ya pi ni yanga. Uba terwah ha ka por election. Day mangi ke basyim. Haba ula ay de kis pakrur dabi. Unda ula jo bon ayu syu yanga ba de pi. Wala makadang ngisa na plakat na kapor sa kapor. Ngisa lanyar na kapor sa kapor. Ngisa yam na kapor sa kapor. Andala linyar la plakat layo ay kajubab laklan biang next election lalebang kumju ra plakat biang yaki biang sket red biang ka problem kam day tang yutu nong sampisa ka problem ka day yangi ki basyim uba ay ro ubam sap uba syim ro ubam sap bagay ka pengkalah kumpong padai makanaw kam roy ka jala ka jung kami ye jingker hu blay ye jala ga zuni nyesias dot namar ga jing paman kam day tang ye gitu bapen bam pisa bam sap aga pol election kiba ada ka pisa ban win ni ki vote ndai ka day ning kong gitu ki bashim ba kaman ra ka jing jot yangi namar ka jing bam sap ka naman ra ka jingker hu ga jom blay ka ri tidira ka na magar pa ni pi ba ladadan manu-manu gi ba involve ka bakum gani ka kam kadai ka jing bamsam ladai ba ai ne basyim ba lengi khwa shisha ya ka jing shisha ba ka shisha ka ri can prosper ha ka next election what shim si tengkar what ladadan batarwa begitu ki batarwa lu ladai gi ba syong apok gi benjo gi mani sangeno namar ba yo baga jing bisaru blay kalap kalong ka basir kay do na. Ya figi ba siyempre sangeno. Ya kalenti joga ho. Kabangi point sa ka point ka ba? Kaong ka point ka ba ka di kanina ka room kan ar kan nyo. Kong no hagi bentar ki basadian jaga ka ba kan nyo. Perkhang lupa ya ka babaha itanat hakmat kibriu baro. Perkhat lupa ki babaha itanat kamu kai ukristan uday ban ya ha ka jing long hok bat jing sisa perkhat lupa ki babaha hatu ban ai pisa da unong ngelam balang da utamen basan lani laban de pastor oi ban tip kata hatu ban ai pisa ban ra pisa pi ba song pok ki ben jagi mani ki bakam badon jing ni kris li sam pisa ka por so day se kata katakan di kalenti jeng hok si perkhat si kata dan jabing man perkhat hatu utrai u so tanat ye ka bakum kata ka jeng ye pi perkhat ye ka kerteng jeng pi perkhat ye ka baka babel ka ong japang joga ni ka kam pi ki basyem ru hatu ka daisi hatu pi perkhat ye ka babaha lupa hakmat kibriu baro la pi perkhat pi namle umi ngana miyo ya comment sip ngina taya ka po comment section share comment jofi ka bakum gadi ka benta na maka day ka por ka jongi bangin lay pai pat show chris li pai pat show blay li pai pat show ka bible day tang ka ta ka balaban pen kalai gari ti kristan ki aban ya ha ka jing long ho giving money to win
But ada ka bisa ban job la ni bandon ni kata ban job ikibut la ni bandon ni kata ka political influence. Kadai ka dishonest way, kadai ka lenti ka bamhak. Kadai ka basyum manipulate ya gibreo. Haba pila manipulate maphi bat nong ai bat nong shim sa ka ipat pinang perkhat babaha. Haka im lang kasalang. Nga sa poy ka poin ka basaw. Kani ka penjot ya ka im lang kasalang. Ka penjot ya ka im lang kasalang. Nadu kani ka sngi. Kapag kerani kani ka video. Nagabanta kiriunget kristan ong bay in general baro. Gibakam bagiran gajinga day baru kris. Perkang lupa ka babaha. Hage day bat ka next election. Wat yat, wat shim, wat le, da ka lenti, ka bamhok, ka Bible, ka khang percaya nga ba depi. Perkak lupa, ya ke ka bah. Kani kalong gabadin kam namar kailam sa poin ka balay. Rangi perkak lupa ya ke ka bah, kani kan pendu no, ya kata ka saki ka jong ikong ki Kristan. Ada para Kristan lupa la jaburom. Kano tamle ki bamnget ki bapet yang habang i ba kinong lambalang ki ba syong ki ben yang meni ki le ya ka bakum gane kam kandon ka jing penjabur Romeo Chris ba ka jing penjabur Romeo Chris nong yu phi kanwan ra ya ka jing bishar ka bokra utrai ka jing bishar ka jemu kal hajan ni ka jela ka jengi namar kita ki bakam baron jinga de badu de maki ning kong ki bayat ya ka lenti jong ka jing bam sap ya ka lenti jong ka jing bam hop bat ka jing bam shisha ka gospel umat ya san kan ru kong ni long ka jing sai sa ka berthe ai be ki bru kini yi ki kam bahai ya jongi kenang ba kenya ro ya ble pau bahab neng kumnu kinai ka jing ro yo try yo jongi haba ki ka rokom im ga jeng ka rokom le ga jeng ka bakum ini. Kalau Hindu Muslim mulai ki wei pakai jelangam laban ong ye ka tandrai mangi de. Ni dei mangi ki ba initiate ya ga jeng bamsap. Balayo i bah kanodis ki jela ki ba kambun ga jeng bamsap. La se banong no harian dia dei ki jela ki ba ong bababun ki Kristan. Kinongelam hapo kiseng balang lani ki seng sain berdei ki dei ki Kristan. Ki ba ya sam bisa ki dei ki Kristan, ki ba shim ki dei ki Kristan, ki ba thok ki dei ki Kristan, ki ba le kam baro ki dei ki Kristan. Ngaji ong barbo sulong no bangim dei ki bri bale ranbi depi bang gidang lek song haji ngeseng bende we badang la ranbi lakup la kata mo om tre hisu ben le. Nele kum no kini khmat be pini i. Teng da itamulah sisado. Ni dei ban pen i ki kam baba ke jongi. Om dei ka bamsap, om dei ka corruption, om dei ka sampisa ka pol, om dei ka shimru. Andala thi de pi ka bathi ka balang ka mayau. Ya ka berat. Sakai pat bidang yo ke development. Atau blame i ka ding lenti babamat. Kali ni ke bamdei atau rau yoi atau piperkat unwan ra ka jinggerku haba ka jor ka jingom sa bagari wa keno tang ye kitu ge meli ba sam bisa dei mangi ki pat ba ning kong gi ba ban kalaba mut ngau ya wat shim nau niu breu thap shawe ka taro ka de jing syukur ban shim lupa ka de jing syukur ban thap lai shawe on la shim ka tu le ka de ba syukur ba warai lu ya kalau tiga, ada video Kristana ya tiga, ada Emily dan Weru ya tiga, ada video Kristana kita songga jingsen bot tiga, pinsi iya ke jingkel lagi kali, pengen ke Singapura nggak ada apa Singapura, ngai ke development jongga nya kali nih gitu ke pro jongga apa Singapura, kumno kan nih kalau kumno ke Singapura, gitu kan ya ke Singapura, kumno nang no gastang, kumno kawan kumno kalong kumni. Kawai ka bangas not ayaki kalong ba no corruption. But don't na plengi minister gari gidi ki Kristan but really ki pat de integrity ya ka jinglong minister ga jukya do kalong ga jingger khu ya gari.
Kaya nga ma-shape ya kajing ke minister balik kali ka ktin jong ublay. Ana baro gini ki MLA giban sayang MLA bagi pada yang MLA job lang kasi baro ki don la shape ya kar parkhat gini ka ktin ga kan ka jikar khoy garwi. Bagi brio gi badai kinsawan hagaket. Na ka bana ka jalame klayang ongken. Bang nang ipi ka jalame klaya ka don sibun ki resources. Balangi don ya ga Elarang ipen kelakar kom perkhat jongi kat kom ketian jong oblay ni sayo ika leadership ka badai biang balaga dai ka jingsnai ka jong oblay nginangi i ka poro bha na ka banta jongi sungine bani ka mama de corruption de ka jimsap de ka bribery pi ngin perkhat lopa ka ba no lo banta sange no nang banginum pendu no ya kata kajing sakhi jing ke Kristan ngilong ki khon jo kajing syai nawar ulong kajing syai la kmelenti yangi bangin ya kata kalenti but kadeka Bible ka ban define ya Kristan what haka election every aspect of a Christian life ban define ya ka daga ktien ka jong blen nadu ushi minister hado ge minister ge mele baro MDC baro bat kibriu baro yo Kristan keren kade gani naga benta jong lawan ship yagi daga tinga jong bleng nong ipi ki Kristan gede ding kong ki we ki balong responsible naga benta kajing senjata bho ne namarbam don chu kata kalenti define ngi daga tinga jong bleng nanginas dang kajing komsap nangilas dang ga bribery nangilas dang gini ki baro ele bata kajing bisa utra kalajur raga ge jami pi kari ke jela ga jami pet hak YouTube pet lagi kot khubor kai baja ge jela ga jami ni hak ngi do gidone ka responsibility statement ban kelipat try balai gomne mde shu shi minister balai gomne try balai dei mangi mat kabasa banai pisah ban win vote ke election daga pisah kan baban shim bro kani ka pen Kenya ka jing bi sharhok it violates justice ki ong ka parang kapenduno ya ka jing bisar jong ka ho ngide ban kersan tepi ki nong yalam ki badon ye ka jing sisa ki badon ye ka karakter ki badon ye kata ka jing trang ban ra ye ka jing bisar ho wala ki ong ni ngane kenui ki bri gesi ngak kermen bhapi ye ketu ka ye kitu ki nong yalam menta bakin long kum tagyo kitu ki salong biang kum ju kum bolong ni ki we ne ka aku mu citizen jo ga Meghalaya ngadon ka jing trang kum Kristan be unong susnong jo ga jala jungi bagini ki brio ki badon sisa ka chite blekin da shifting blay sisa bakin awan ra sisa ye ga jing bisa ka bo ka jela ka jing idat katale ka ditang ka jing kwa ka jo nga ngam tepe ga banja na makan ka politics sisa tapi teng la isir hai ngadon gani gajing terang buat iba ka hakini ki haka san pertei kan long ga ba internet ngadon gajing terang ga bakum katakum unong sarai ka balan ngakwa bani ya ka jala ga jungi bagi beriu juga jala ga jungi ki kiu sya khamat na yang baro kasan pertei la burenti bakani maka ka balong responsible na ka benta gani. But on top jong ni ka sign pertei ka ga ktien jong oblay la lagi follow ka ktien ka jong oblay na du kinong sensar ka jala hadu ki pai ba kan don ka jing kalai ka ri tingi day man support di leader namar ba ki i ka jisa ki i ka jibijan hok kita ni karakter ka jong ki day namar ka ga exchange of money day namar bangi exchange ka money Badihan ni fitip na em namar baka jela ka jing ka jing exchange ka money hadu bagi ong ada 4 dan kata kror dan 4 long bani yang election haba ula ya fitu haba syemam nafi badihan ni ka jing jot kan ula perlu cis 4 kror tapi beli
Pila siyem na u. Don lagi badiman. Don lagi begini kini bakal makor dia. Kabangai. Na uway ro siyem na aro siyem na lain siyem itu karena sarong bahasa neng. Nonsense. Sinful. Stupidity ngalaman orang gigintin. Pada ini kajing jot pi kawan rai kari. Pinod ban question. Yau berubah ay ba pila sim. Nang kajing kali kalau benda mana babamsa. Hato tangu MLA. Ngatara kipay pa ning kong gidi way kiba bamsa basir kay baru kata-kata. Pi play politics. Uturo play politics but pi. Bada ini kajing jot negeri raplakat nagapor. Hai bi hari lejong kapaman. Alang nyimuan hi sa kalenti jong kahok bagading siya. Nginyay raplakat nagapor. Nginyay kordet nagapor. Nginyay linear nagapor. Kanang kamtin jar sa show gini gis bansawan lay ladang ngimpen baik no ikar keperkat yung hindi kakaktiin ka jang oblay. Namar bribery yung kapareng bribery destroys society. Kajing mamsap ka penjot na kaimlang kasalang. Meghalaya is the best examples. The entire India bila penong sok kumno. It's the classical examples ng ilaban. Pwede giri ka pertagi ba develop ba? For example, ngong bang Singapore. Let's study ye ki finally naki pin batay. Kin batay ye pi kawai ka pelong ye gari belong namar ba. No corruption. Katakan ni ka mga singaw pangailan ka jang habang ada na turi. Na kren ye gari ka mga donteng, alit teng alasa teng. Ngalay syong bagi bri. Kren berki. Ngasrang ba aga jala aga jungi kinbi ke bakum kita kinang ilang. Kumu briuhi ngatrang, kumu nong sarai ngatrang. Bangin iba aga jala aga juga kata ka situation aga bakum kata kalenti. Henry bala bamsap nang kong gibasim ni ong layu ba ai. Lahikai de gipat ba igini gibaniang election bakin ai. Badai maki ke bahikai ro yaki baki sa siyem pa na la syong kasi la jom. Dai pa ba abe kai ki baro. Rangin sange no banlet nado kinong ngelam balang baki kemong ki kumbawan ra kani ka kajing kren ka comments kajing kali ka tu video ba nang sipenda. Bada kin sange no siwa baro ki kersan kin pen nado kinong ngelam. Nado ki basyong ki ben gimana kin sange no ika bakum kene kam. Particularly ka badai bakani ka election. Minsa iya ka jingkalah hagari bangin de wajur ublay ukta ya phi badengilang borok ba ublay unis nay ya ka jala ka jungi un pringkalai ka kam perkhat pran jungi ya kalenti paman jungi baro un pen phai pat angi sik ktien ka jong ublay ngin yo ikinong senchar ki badai ya ka jala ka jungi pinsi ya ka jingkalah hagari namar ba ka jingbam sap kan penjot ya ke emlang kasal. Kebasan balay bang imday bang nginjok bud na kabaay pisa. Nama kani kalong illegal. Bong illegal kamot kani ka papersaan. Kani ka papersaan. Kung ka room kalong baghalay na ko gabanin ko na ko kabaar. Kakren yang iba kung kasangin iban submit. Hakata ka government ka papaniya ya ka jingim ka jungi. Kaban sa lor jungi. Ni day ya kaban ko ngu ya ka anjong kari. Henry kamud pa dengi bangin niya participate bana siyembenta hakita ki illegal act. Kamu dengi bangin participate. Kamu lada don kanu ka illegal act. Kaba kibri ki ay pisaban job ya kabut. Ki kristan gini ban non participate. Hindi ka ba si kalong day mangi ba participate? Bapan. Babuhay ka katikom ni. Hakandang kan syarot.
Hakasin sanding ngerai ke Bible ban akapor le kan mangi balik ban ayah kan dong kecil balik rak akapla ban kit. Ada ban kit ka Bible lah kasih election. Om syu jaga pisah. Nginum pat tebut tat andangin pun pisah ngala iya gini ya katan ke jami. Tam giba melektat. Kat bam pari pisah. Pindah kali ye kipat pi dan jenget ya kis om ngadei Kristen. Hatong ngimtip kum gibanget bangi deh. Bagi dia participate lagi di illegal act. Hakanu benta. Particularly kum gajing kali jong orang ba ni kong apa comment section. Gajing job di kabut na gajing sampisa. Kadi ke illegal act. Kadi ka pop. Pigi wala simteng mensuapan maaf na utray. Pigi wala ay teng mensuapan maaf na utray. Haga next election ka kermen bagi kirsan baro kani kirsan baro bagi long responsible ka kung kitin jong blay kumno bagi di benle haga por election lagi kwa pan penan borom yo kres rafikam ba fidi kinang bot jong Jesus Christ tukum ta ban ai pisa ban job ye ki vote kadai ka pop kadai ka jing bam stop kadai ka jing pen ken ye ka kitin ka jong u blay ki kristan kim dei ban ye simpenta Kito gibran hakataka leadership adalah pila involve haka bakum gini kikam. Ako abanong sange no penben jala ka jong pan maap na uturay ulong bahok padu bene pan maap yangi. Bagi turu ki basim ada fidei ki kristan. Piru plesim benta haka pop haka jing bam sap bagi jing pen kenyi ka kitinga jong piru pihak ban kelaka papon. Perkhang lupai ka lenti jong khok. Perkhang lupai ka buramo Kristus jong khamat. Ai be kibru ke ni yu Kristus dang ba ka jengim ka jongi. Sange no ya ka bakum kani. Ngin si ada ublewis nei ya ka jingkala ha ka dala ka jongi. Ku blai shibo ni ti iba ai ka de komen la nei kong iba tho ai ka komen. Na kermen. Bagani ka kubor lang ba ka tien ka jong blai kan poi sigi babun. But kaktian jong ublay himday kaktian ka nga kaktian jong ublay kan pinkendo yang apa depi langin penbait ela dia khamat jong tra langin dem ko sengin penret pengen kala ka mon utrai unyo i ka rigi unang isa nei la ka de ka mon jong but gangai bagin sayo agi right leadership ladangin penbait ni kong ela ka jong kat kong kaktian jong utrai ngur khuing ilang baro Nampak keburuk Kris. Amin.